Menteri Rang Bakduk Kari Narendra Modi hak arterik risau ulah pelipat ba ya ka fecal sludge and septic treatment plant kabakat haduk sanpu ar kelur tingkah haslong hak ka menteri katanat ka kot ka kia ka Dr. Amprin Ningdo kelakap ya uriban nakabenta ka jongu. Kani ka jingalang kalong shibenta ban rakhi ya ka Swachh Bharat Diwas Clean India Day hak ba Prime Minister Modi ulah pli ya bonteli ka project ke bakongsan hapok kari kabakun thop ya kani ka treatment plant bala pentre da ka Shillong Municipal Board SMB hapo ka Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation AMRUT. Ka Dr. Amprin kalapan pa baka nong ba Shillong ka penmi haduk kumbalay po arpon lay pinyo million litar ka jabo ha ka shisngi kunthop ya ka kabayong nagi septic tank bat kumju ka bami nagi jaka shed bat jaka sum ha ka babon na kini kitu chekinala Kani ka plan ka bathamay bala pundan kam da kitiar ka job kan pun khoj eki jaklia na septic tank bat ki thliu pan khana. Nalor kata kala keren ru halor ka jing persyang jong ka sarkar ban pun khoj eki wa hapo ka Swachh Bharat Mission ka plus dang ha ka artarik urisau arjar khatsa da Prime Minister Modi. Kani ka plan ka basyong dor sanpu arpoin prak lor tingka ka kuntup ya sautli ki jaka pun khoj jaklia hawa kra bat shirpi kan pun khoj eki jabo bat ki batut na ki jaka pun khut jabo bala kami lenti bakan syakri ya haduk shilak tali ki long yeng hanong ba Shillong. Ka menteri kalapun benaru ya ki jing temu ban bu ya ki jaka pun khut jabo ha ki jaka bamla ban poi da ki kali cesspool. Nalor kata lathir ar pasau tali ki machine tan cesspool ban pentikna ban lum ya ka sbo jaklia ha ka por ka babyang bat ban yada na ka jing tut ki tang septic. Katba kakong Isa Wanda lalu IAS Director ka Urban Affairs, kelakran syapang ka jingkiw siya ka nongba kabakhut bat kabakot bakya, da kabakdo ba ka nongba Shillong ka kitsis pa nyapui metric ton ki jabo Japan ha ka shisngi. Kalaban jor ya ka jundan kam ban penkhut bat pendan kam biang ya ka ban pennek pensa ya ki terlong bat ai kuble ya ka jing persyang jong ki nongtre municipal bat ki nongtre bakmi ya ka jingkhut jing suba ban pennek ya ka khut ka suba. Rang ba Shillong ki jongi baka dorbar kulun bujungi ka ba shikya ya kani kakam. Dala ki jong ki khmat ngalayo i. Ya ka jing shikya jong ki ni ki laimu ki rang ba Shillong. Ki rang ba Shillong ki baladen. Banpen kumno bangi kum ka community ne ka Shillong ka thangi de ban shikti lang. Ya kani kakam ka badakam. Snow tenat ru banyo snow. Ba Menteri Rangma jong gari, Prime Minister jong gari jungi, Manmohan Singh ji, Narendra Modi ji, ula shimkhya bahakum kani ka step ban monitor ka ba kari barok away kale. Ba nasnog tenat shibon ban yui, ba CEO, Madam Isa Wanda Director, but ki officers harum joki ki kmi ki pet but ki tip ya ka ka bakile dilaya snow ni Madam Isa Wanda but CEO juni kumno ki pensungtho ya pi tang ki batray ha ka municipal board reiru ki badan ha ki dong Shillong ba kumno ka sarkar kan persyang pat kan yai persyang kani ka jaka huni kadai ka wai ka jaka kabangidai banya burong kabangidai banya rikendong bat nga kermen ba ka municipal board rangkat pat ka urban affairs lembab ki project prepare jong ka sarkar kami ri India kinwang ra susu ya kita ki hukom penkhoi pensuba ya ka mayram o kabadon saudong jongi ngasno ba kum kani kasni habang ikemau ya Mahatma Gandhi ji ni deiru ban IT khendip ya ka jingtip ka jingnang ya jongi kumno ba nginri kendong ya ki policies trekam jong hakapor ba udang ba udang long uta uway policy maker ubalawan lam ki an ki kanun ki bapher banyarap ya ka ecosystem saudong jongi bat penha ya kata ka public health kabadon saudong jongi
ngin yai shim yakini ki senjam ki baper Aku sautuli ki sesku tengkat hap upline. Ngidon kamban ong hakan kapor ya madam isawanda. Madam nang penbon susu kini ki sesku. Ka size jong ki sesku su don kamban pe. Ka jing he jing drong jong upai nakasatiktan kinong song siya kani kakaliru madam hapan kami markidang don idong kisnong tiba kakali kang pakla boy tika ay kaban saja ya kinong song ha sharing jong kitu kidom tiba kalinti kabahe kang pakla boy ngiday bandon ka integrated approach lada dong kum kita kijaka kitan idong kisnap tiba kimpak mak menpoy ini successful kum kasorka nidon kamban konkret ya ka plan integrated plan badnen ha kapor bangidang ya keren ya ki weipat ki programs bangidang ya syong lang ringkat ha kajindon lang menteri lang ba coba jelang ni Konrad ki sama ladek yaran bahkan sadon kata ka consultation ka bahye bahang hakabangin don ka people's lani official integration of ideas ngidon kam banpen bahaba plan ya kanu kadai bandon kata ke concerted effort nakaliang jong kasorkan banpen baki nong song kinumyo daw banwo ya kasorkar banong ki department baper kile na ijong ikam teng ka scheme POE one trace wa PWD sa katukar smila one trace ka PhD but we don't come manpek bakani ka common approach kanlong ka basayso na kabunta kata ka governance ka banginin ay yakinong song kapor man swaju ti da kajaka negatliw ka bahe but yakani kajabo kawanam na kisnong kita wiyeng gisem lapan kali hak kita isupit ki bahe but syutap iki nang bakin yo ban dikomposi daladi rengkat berkecing ay jo kadawai ban pet pat ba ni kum kinong snong ni nang kumno ban pengkut ya kajabo abami nangihi ti hakani ka step ngada snop na chisha ba kani ka project kala urlo ba katu kajabo abami nagiyeng isem bijumi mentang ngitip siya to balik haba pelang ya kum gani kajabo kadai ru ka duty jumi kum kinong snong ban pengkut ya ka hakadukom ka babiang bat mentang ka step ngayo ya kani kecing penting kena baha kani ka treatment plan ngin kawa om dunai ya kajan silak teli kilong yin silak teli kilong yin kilala ban pen kali ya kisatik tan joki ban ra ya ka ngin bat kalong ka basnok kena ban yoi bahadu kabenta ba ka ka bami na kani ka jing penkuat ya ka jabo ka jumi lala banthe biang sya kini ki wadot ki barit ban penkuat ya ki nang makinda poi sya ka lenti ka bakaddo jong ka jing ya inti jong ka ni ka wadot nungdam kanu ka jing penma ya ka mariam ka jing penjabo ya ka mayram o ha kata kalentiyan jong kaniko snow to bangi don kam menta kum kajat penriu ru ban ba khli lang kam dei tang ka duty jong pasoka habang alek sebutan hakini isnem kendet ibladen bat ngayo i ya kata ka jingla jong ki ban pikir ya ka put ke suba nado pami ki jabo na kilongye hado bakinda poi sya kajaka bapenkut ne treat ya kita ki jabo ki jaban kalong kaba itana bat kabuburom hado kata-kata kajutehi ka rukom bahabami ka jabo na yen ngibret ya kasaba yen kasi jungi ibananam satlak apurthe magilong yin gibakot ado kata-kata
ngi ki khasi ka jinglen ka jong ni bangin shong ha ki yin ki sem ki bakot ki basuba nrei tengkhat klan da perkhat arsin ngi kloi ban penjabo bat tang lat ka get ma jok kani baro menta ka dei ban kala bat ngi aware ngi khot snom ha ye ki ki long sok snom to yamin lam ka snom ka tha pikir lem pet pa iway ilong yen ibadon ha ka 16 East Shillong constituency kinumlong ki baklam akor ban pelat ya kejabo na layeng bat manthe kat sabadai banthe tang balalat na ka kampung na jong not rakro haba pi nujor bat ki schemes ki bahe shakibai ki bai jela ini dang don tang kendit drop in the ocean baki on ni don kam madam ban pen menta kumno nila bangin nang penklan ya kan system bangin burom lem ya kameram o min penne pense sa lem ya kameram o bangin ai pateng pat syakiban wan shim ya ka pateng nani tengkhan ni juklet ya kata kadang suwan hakini ki kindet tayo naka ri Japan kinum laman mundur bamdam ka wairu ka longye ka bapentut ya ka ka bajabo sya ka nala ne sya ka wadut ka badon hakap jong katakaye ki ki small ki khod ki suba bat katu ka yarap ya ka kwat ka kya jong kata ka ri bat jong kata ka jat penriu jong kata ka ri nim dei ban du jingkermen lada pido jingkermen hilong ka jingtin ya ki pateng ki banwan ngakermen makini ki samla ki bakna ki jongi ki ban shemti ya kani kakam nakini ki officers bat mangi ki political leaders hakisni ki mangi ngaplet lo samani ngakermen ban yui bak ki shemtia ya ki kita kalong ka badon kam ni bangin shemti lang ndai ban ong ka sarkar kan te ndai ban ong ba ngangam tip pintip kita bat kalong ka basung tenat ban yui bab hiburom lem ya kini ginong tray jong ka municipal board bon ginong tray jong ka municipal board kin yo ya ki monetary benefits kumbayo lang ki way ki batray haki government departments ki bakhe ni ay persyang ban konsulto ya ka jingdom kam ya ka board bakan how da ka elected body Andre imak kajat penriu jungi kampat long ready ya kata kat mau penslam ya ka election jong kini ki members ki badon ha ki board kum ka municipal board kata nang jengai ka jing shimti dalade yalade de ki nong song snong ngim kwa ban pen board ka e ga ba ki nong song snong kimmon tampat tengkan ngim dei pa sampong snem hadir man ong ni bakla ni ladai benle e kata wala hapdeng ki jing e ki babon bat ka jing kentat jong ka sarkar kami ye ki proposals bawan na kum kane ka ULB ka baki ong ka Shillong municipal board bon sen ha ka baki penkre ki DPRs ka sarkar kami ka reject mardo namar ko ong bek bakane ka bani kalong unelected but numdon ke prosedur ke babyang ban check and balance ya ka funding ke bawan syakum kani ke municipal board jungi